Poi ka jing yap jing spy IDF syaka khat sangut ha ka jing stang ban khnrai ka Hezbollah ha Lebanon. Bat strike spy ka Israel yaka ketem spy ha Syria ka ba supply ki tirthma ka Iran syaki Hezbollah. Bat maham ka Israel dia kongsan ka UN u Antonio pa umday ban rung sya uput usam jong ka Israel. Leja kendu sa foreign minister ka Saudi Arabia ya presiden ka Iran upe sekian. Bat dang ya peteng Sipai IDF yang jingkenra ka ground operation ha Lebanon. Kat kum nagi kot kubor ki balami menta ke jan mit laong ba ka jingkelon nyap jung sipai IDF ka jing stang pendrung sa Lebanon ka jingkenra ka Hezbollah na ringkel ka ground operation kalapoi ka khat saungut. Henne menstep ki kubor ki lakam batang sipongut ki balayap bat saungut ki wepat ki balam saujur. Henry mentapat kadai bahadu barok khat sangut ki balayap na kajing syak khruit klep kajing pen abshrip jung ka Hezbollah ha kajing stang bandrung sha Lebanon. Kane kalong ka ka basnusi inda kapta jung ka Israel bakla du no adu khat sangut ki sipai tang ha kajing stang ban khnra ka baningkong ye ka Hezbollah ha Lebanon. Kad bag sipai IDF class strike ye ka ketem sipai ha Syria kabadai ka ketiam sipai ka penpoy ki tirthma jong Iran syaki Hezbollah mbar kane kadai ka jing strike ka balong ru kumman pendu bor ka Hezbollah bane kun persyai ka sipai IDF ha Lebanon. Kadba ka Russia klasdang ban penken rieno klasdang ban pa mino ya baro kinung hisnong jongka ki badon ha Lebanon na ka jing chongsir ba ka Israel ka sakrwid de ka bateng kamtam na ka jing dunno jugi khatsangut ki sipai jongka. Kadba kathma klan nangjur ka Iran kla pari no ya Supreme Power Ali Khamenei ka jaka ka pasingan hadu menta. Kadba ka Mossad kelakam ba kala tip tik ya ka jaka sa jung Ali Khamenei. Kane ka dei ka pendik shisha ka Iran payo ka Israel kan sale kumba kala le ya Ismail Haniya. Namar ka bala penbitar ka Israel benta ka dei hadin bak Iran kla khruit hadu kumba shispa prapo teliki ballistic missile hakamit jung shitarik ubnai Oktober. Kadba ka Hezbollah pat kla penlimno hadu khat sangut sipai ki Israel tang ka jingstang ka baningkong. Henry ka bag sipai ka Israel ken sale hadin ki kubor ken sabatai. Kum kan nong kaliang kumba klale ya ka Hamas Gaza padyo ka Lebanon kan saklalong kum ka Gaza ka Baar. Ka Israel kla bitar teng yaw General Secretary ka UN namar umsim na penrem ya ka jingle ka Iran kata yaw Antonio ubadai na ka Portugal. Kumta ka Israel kla maham yaw Antonio pa umday ban leju kjatsu hakari Israel. Kadba ka North Korea ka lakam ba ka United States ba ka Israel kidai kum kata ka jingpang bampong ka para pensyong sir bat bu jingmai ka Middle East paro kawai. U presiden ke Iran upi sekian ulong balada mentah kemla banjateli banekun persyai ke Israel kabadang hirtmai ke Gaza badi ke Lebanon. Kumtah hadin habut kan sabu jingmai ki wepat kiri Muslim. Kane kadai ke jingping jong ke Iran balada ke Israel kan job ya ke Hamas bat Hezbollah kan sabu jingma ya ke Iran kabadai kum ke kemi ke jongki. Ki sipai ke Israel kidang jai peteng ban kenrai ke Hezbollah Lebanon. Bar kidang peteng ban kerwit ki strike ki kato kane teli ki jaka menta ka sngiro. Wadla ke Israel kala duno ki khatsangut ki sipai hamadan tamatang ke jingstang ningkong ban kenrai ke Hezbollah Lebanon. Namar ke Hezbollah ru kala kamba uno lan ka no ka kenhun ke bandrung sha Lebanon. Kan samat ya ke jingma ka bakrau. Namar kala pen kre banekun lan ban keput keliang. Ki kubor kidang yami manla ka minit se pangkatma ki Israel Hamas bat Hezbollah bat ke Iran. Nrei ngamla ban penkut tang hakawai ke video. Lada pidang sengap tenat bat sengap yang ki kubor tma ki Israel Hamas bat Hezbollah bat ke Iran. Sengap hawat klet ban laj ya ke video. Namar ka tma ki Israel Hamas Hezbollah bat Iran kampat poy se ke bakut. Tongan ang api kuipat ki kubor bandangwan. Kublai sibun.